hadin ke cingyan ya ke blane ke tu ke ni por ki bor pulit lem ki bami khmat nak tanat forest namar ke cingbam aila de khasi students union KSU ban pun prai gi yeng ba cingtai bi anya mahadev khola ha janme life way trek nai tung ajopsan ki nongelam ke KSU laban circle but upper shlong circle ki laong ba ki nigi yeng bi an ki kelalong kum khitam auria drug bat kanja Usamla Ruben Najar nongelam ke KSU laban circle long ba ni ke caka kamshai ka ha ba dorba shnong nongse ni law sotun bar ki bor forest ru ki ong ba ka ha ba tra revenue ba ki bor district ru kim kran shai satya Shusho ki bor ma store ru kim shim la poi shi ke caka ban ekran ba ke KSU ba kumta ki nongelam ki lakhang ye ki katto kan itli ki dukan bat ki yeng ha ke caka Usamla Ruben ulong ba ba kli na ki barjela ki be osa ke caka ki ong ba hap siu shis pa tangka shisngi taba om tepat hanu la siu ya ke pisa ini ki beri bawansa hani ki beri bawansa bi an kawe kalung kadi nomor ba atli ki dor basnong ki badi ban pe yani jaka ka dor basnong lostun bat ka na uslong ka dor basnong nong ser kim kam yakani ka jaka maka di ka hapo ku sam gujong ki ending ipa di ki beri boro hani ki don laki effect don ki effect ba de na shnong lostun don ki effect ki na sha na uslong ngintip ki na marba men kisni rang ekran ki dor basnong barki ai ke tak juba bakim shimla ai kanu ko inusi ne kada se fikir bikin yo ya tak efek ende kat pun jing batai naki kashnong ki dorbashnong ki ongba kidi makihi nak bakile chadila ka DC office bat masmi ka DC office ki apply bat don ki beri ki don lupa ki efek ki support ki dak ba ai supporting documents ban kunjisha bikidi nong shong huni te boro ushakata nilaya nakalenti ka an na tho shi district mission ni boro hindi kamsim poi shakanu kunuka jingsi so namar nakalyang jongka bor punya kimsim puni mene hapor step kumba arsteng lai biji hapor bi poi shakani jaka ngalayo pun prai ka tu ni ki dukan barkiyeng ki badang susna thamai barki ba isnabi an Henry ajing ya pun prai ka ki wanno nakalyang ki bor tuna kulit ki badan ni kila pensangnya no buat hadin kata kila awan nak kalian ki forest rangers nilai akran buat PCF others gil body PCF jongka forest department nak kalian tu pencai ba ni dan jing tipshu halor kan ke jaka buat ni ongshu bakani di jaka juni buat kani ke jaka jongka revenue department nila phone chi district administration ban kli ya kata hatu kadin kani kandi kani ke revenue department nak kalian dikir kim pa menjubab ya halor kata but kawai ke posisi ba nakalian ka board punya nak district administration umshim dan bawan kata tentang yang lain umshim dan bawan tik kajing puni ke juki kalong ba kim sunyo ya kan ke jaka sini nyakran man kapol nyakran cipang ka influx ba ki ka influx ka jur hapo ka jela jungi bun diberi ki bawan nak wi jela ki yo epic sup yo ki ration card dak bosuk wat la ki try jela pat hani pat banyo ka ration card kinyo de kini pat ki don kita ikut isla mano pen biang ki kata ka dikata cikli ibu ka district administration hausnan aja asulai kal adon buka joint inspection nakaliang ka district nakaliang ka forest department ba kana liang ka KSU ngelawan hini bagi ki ong bakin prepare kata ka kai point terikam hapo lai benar ki benai kila nang kulun adap arsnem runta ngimshim yo ya ka kai wala ngila kendu yu PCC la bunsin halo kini laisin dalam bakla halo kani ke bentang ila ai reminder yu dei kamshim don kanu nakal jingle nakalian jiku kani ka pin ba nakalian ki bor pinya nakalian forest su ka ailat ikini ki bre bakin kharoi hapo kani ke jaka ba nang ni jaka hi community ki bun bangilap ba onda kila yo ikot islang ni kimi pa chiki wishnong ki wan chiki than laban ki wat lingwa sha than laban ba chiki keleng saudong ka jong ka shilong bat kani ka di ka we ka jaka ba ni man kapor mene marsnuan hu ni ba ka tu ni sadu ki adi ganja ki adi ki aba amhani undan munu pai wala ki pulit ki don ka tu kani ki bala don lupa hani ba ban pai ni ki kim shimong tikap kani ka puni ka jingduna nakal yang ka bor punya bali ban aila ikini kidi munu kini isi lasai skin kidi kinong tu kinong tim ki wiki jela ki wan shongri hani nor buntin ni julap kum kita ki boro te nakal yang jui kum kaseng nda sini ki bun kini ki yeng ki ba la mi thamai mta ngi khang talashu kini bat kini kisni ada nakal yang ka bor punya ji kim la ban
tingin na kaling sing lesing hapshim sing jam ka bakham ni ashu man kapor ki break shu ki teng ha jing khnra ini ki ba tre ki barjala man kapor dengi bad ki ni ong he misa ting ki ong ba kisa hanta kisa hani katu ni lap ki ong kisa kani kacaka ondang ila awan ondang ila kli punya kumnu yo ki ong ba khapsi hakador chispa tinta sisni banyo sa kani caka kita ki bawa na Bihar, kita ki bawa na UP, kita ki bawa na Assam, ki osa hani hakador chispa tinta manu ba shimi kata kisa kata ro dei tang chini ki ong ba udon ta unong punya ini rutan unong punya ini udon tang haka tang haka serni tang haka teng udon munu punya ini kini beri ni ba asyong ba sa ba pula kini kun ka business indi tang kita ru ka kibun kita kisah tungki prostitution ki bayar ini mau kapor bang julap hakiki ni kinyat sini don kina kasih ki ba ya inti ni kina bela ki bayar inti ni kisasho hakita ki nong di ganja nong di drugs ni kani ka jaka ka dei kum ketem ba ila ikitu ki nong di drugs nong di ganja ki bancong mansa umar kani ka jaka ru ka dei kawi kalau ku business ki ban punya kini ki boro te ila ingkapajur bakawa ki bor punya ki kulit bikin pet halor kani ka benta kam toira baginchu bang conference bot ni da bichu le ni dengan wan ban khandra ni bichu pensangi ni hende kabor ka shong ki le ya ka e bodon tam kani kam don ka e ki jing ko ni mentang idang khang ni ki api ki dukan tu ki kli klam pun ko tring license klam ke ki kani ka ladi ka chaka ka ba ki barzila ki wan ki le kat bomon kim kin snap ya ka bors no ki kin snap ki ni crash no ki le kat bomon ki sushan nomor ba ki im bi shong sa hapo ka chaka nyam ko ya kata te kalong ki bisha na kalyang ka dor bors no los kun ka kala ju tin chai ngi ki bot borim ba le se ustam ka kendai spot ki kendai fu ki la ju ai ki rasul certificate ki katukan ni ki brik ba ban ni andi hadir ustam araja ki ju ashu but hindi ni dang ya pigmentan ki don ki efek ru bi dang yo arja tenda te ki ong le se ka la ka ki apply bi support si but don ki ba support ki efek ki pot sla bi ki an ki bakin yo kata ka efek Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya